Jyllaniam Nongstoin kala Rakhe ke Sngi Kynmaw Burom ye ki Mynsiem bala Khlad Noh ha ka tarik Naiwieng ha ulom jingtep ke St Peter's Cathedral Parish Nongstoiñ Pyndengrei Nongstoiñ da ka Mass Bakhuid bala pynmynta da Rev Phadar Anselm Nonglang Vicar General bala synran lang da ngut kiwei pat ki Lyngdoh ki kynthup yu Rev Phadar Marius Thongnibah Phadar Carmen Myrthong Phadar John Kharshandi bar Dikon Arnes Marbaniang ki Sister bat ki Catholic na nongbah Nongstoiñ kila pyndap ya ulum jingtep dik syntiew babun rong rengkat ki jingdwai bekerpang yala ki jong ki Mynsiem ki lok ki jor ki bala Khlad Noh nakani ke perthai hasit tulup ke perthai ke Balang Katholik ke Kynmaw Burom ya ke tarik Naiwieng ya ki Mynsiem bala Khlad Noh nakani ke perthai hadin ke Mass Bakhuid le kerku ya jingtep jong ki Pyndengrei ki badan hau ni ulum bagi syakri jong me ki bala Khlad Noh ki bana ka benta jong ki ya pen bentai ke sakramen pasca kin la ban poi shaying shong ne jong ke jing shai ba ke jing suk dau kresu trai jong ni amen utrai no rengkat bati bagi jingker khu jong blai beren bor baro upa ukun baru Mynsiem Bakhuid. Amen. Isnyaw yaw belai. Mentang sepelong kali ke jing doai ke jing kerkui lep jingtep nang nena tuan pada din katu di Lyngdoh. Mar kata, itu ay kerpan na kata jengki. Benar main di sini.